ka por ka pamenta lara phi ki paipa nong mai rang phi kwa ki badan ka mai rang constituency phi kwa bini don benta hagani ka thma ringkat bangi ki nalam joga voice of the people party kathma prashai ka pamsap kathma prashai ka jingduk kathma prashai ka jingle shiriang khmat kathma prashai ka jingle bor yang ini ya ban kershan ya ka voice of the people party lara phi long tang kinong pekai perkhat ma phi lapin GNM banganong tong nong pekai ya gani kathma lara phi kwa mar taban ai ka tiga man ka tiga yang ngada kerpa di phi yang ini ya ringkat yang in pai shomle yang ini ya dengan nong rem ka baben ka khut banwan ra ya ka jingla tengni ka por ka bamenta kum ka dak jong ka jingkershan kum ka dak jong ka jingpen scam ya ka ai ka pila jit nu ka MP election na kintu tong ini yang lang bagi pro unte ya ka jingbe pro unte ya ka bamsa pro unte ya ka jiwe shileng khaman pro unte ya ka jingle bor na ka ni ka chala ka ji kilo le bor yang I kong ka chala kilo penjalan ya ka ni ka election MDC kapala David Long na Roman Shem kita ingin yen setai ruh lagi kuat mendan mentakan dekat ma wan herlang sini ndai lagi kuat menang tangkin pro pro saya sisi ingin pertakam jam pro